ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kaba 60 ngut kaban long ha ka 27 tarik Rymphang. Ki ban ïakhun ïa ka election ki don haduh 375 ngut ki kyrtong na ki 12 tylli ki seng saiñ pyrthei bad kumjuh ruh ki kyrtong shimet. Ha kane ka election kaba mynta um shym la don ruh ba la pynbna ba kan don ka jingïateh lok, hynrei baroh ki la rai ban ïakhun hi marwei. Na ki 12 tylli ki seng saiñ pyrthei, san tylli ki seng ki dei ki seng trai ri kiba kynthup ïa ka Voice of People's Party, VPP, ka seng kaba dang ïakhun nyngkong ïa ka election bad pynïeng haduh 18 ngut ki kyrtong. Ka seng kaba heh tam mynta na ki seng riewlum, ka United Democratic Party, 45 ngut ki kyrtong, khlem da kheiñ shuh ïa ka sohiong kaba hap ban sangeh shuwa ban pynlong election. Hadien ka jingkhlad noh jong u kyrtong ka seng u Bah HDR Lyngdoh, ka seng kaba la rim tam ka Hills People Democratic Party, HSPDP, 11 ngut ki kyrtong, ka People's Democratic Front, PDF, khyndai ngut, bad ka Garo National Council, GNC, ar ngut. Katba kiwei ki seng kiba khlem shah kheiñ kum ki seng trai ri ki kynthup ïa ka Bharatiya Janata Party, BJP, bad ka Indian National Congress, INC, ha baroh 60 tylli ki constituency, ka National People's Party, NPP, 57, bad kumjuh ruh ïa ka seng All India Trinamool Congress, AITC, kaba dang shu ïakhun nyngkong ïa ka election hapoh kane ka jylla Meghalaya, ka pynïakhun haduh 57 tylli ki constituency. Kiwei ki seng ki kynthup ïa ka Republican Party of India, RPI, ar ngut ki kyrtong, ka Janata Dal United, lai ngut, bad ka Republican Party of India, A, hynriew. Katba ki kyrtong shimet ki don haduh 44 ngut kaba ngi ju tip ïa ki kum ki independent. Baroh ki seng kiba ïakhun ki la dep ban pynsngew ïa ki mat treikam jong ki kaba ki la kular ban trei shitrhem na ka bynta u paidbah bad kham duna ban ïoh ban pule pat na ki seng ki ban don ïa ki lad ban ai jingïada ïa ki paid riewlum kum ka mat ban pyntreikam beit ïa ka ILP, ban dawa ban pynurlong, ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar, ka jingdonkam ban pyrkhat ban pynthymmai ïa ka reservation policy, ka jingpyrshang ban peit bniah sa shisien ïa ka jingïasoi soskular halor ka kam pynbeit vote bad ka sorkar Assam. Na pdeng kine ki seng kiba kham shai halor kitei ki mat ki dei ki seng trai ri, hynrei lait noh tang ka People's Democratic Front kaba khlem pynpaw satia ïa kitei ki mat. Namar ba ka sngi thep vote kan long noh ha ka 27 tarik Rymphang, bad ba kine ki seng ki la hap ban pynkut noh ïa ka jingïalap election hapoh ka 4 baje jong ka 25 tarik u Rymphang. Mynta kaba sah ka dei sa tang ka rai jong u paidbah kaba ka Election Commission of India kan sa pynbna ha ka 2 tarik u Lber 2023. The mismanagement of prominent tourist hubs, along with the lack of connectivity, are badly hurting Meghalaya's tourism industry. Is this the future we want for Meghalaya? It's time to speak up about the issues plaguing Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 836 000 6060. This 27 February, together, let's empower Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya. Power cut free Meghalaya. Congress is committed to providing 24/7 uninterrupted electricity to every home and industry in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Meghalaya, ka jingshngaiñ ha ka imlang sahlang. Nyngkong, baroh ki jingkyrshan bai bam lyngba ka social welfare yn sa kyntiew sha ka 1000 tyngka shi bnai, kata ka long 12,000 tyngka shi snem. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.